Ka surok Raja Apal Chidaret kaba ha Resubelpara ka la kylla rangli bad raitong na ka daw ba ki bor ka PWD bad u nongmihkhmat paidbah na kane ka thaiñ kim patiaw ban sumar bad ban maramot ïa ka mynta la san snem, la ïathuh u Nicholas Sangma, u nongïalam ki samla na kane ka thaiñ. Kane ka surok ka ïaid lyngba bun ki shnong kiba kynthup ïa ka Dame Apal, Ginda Pasari, Bokma Apal, Rangsamgre, Ramsel bad kiwei kiwei. Na ka daw ba kane ka surok ka la jot rathai, ki paidbah ki la shem jynjar haduh katta katta ha ka leit ka wan, khamtam lei lei ïa ki khynnah skul, ki nongleit ïew, bad ha ka kit ka bah ïa ki mar ki mata. Ki samla bad ki paidbah ki la kyrpad ïa ki bor synshar district bad ïa ka PWD ban maramot kham kloi ïa kane ka surok kaba long kum u thied bah ha ka kit ka bah bad ka leit ka wan ha kane ka thaiñ. Ya ram ai ram ka puna mi hare si ka kong thuan. Bai ba. Anga Khwili Armarak dike meng ya ramara Raja Phalthu Chidaret tuna re ke ba ramung amang. Dike meng aro Bokma na Bokma na bi ya dike meng Dembela deng Bansingri Rangsel yan na re ke ba ramung achem. Dike meng MLA de na na ta chim nan di ba da nan mamung khon kham khon kha khu jenga. Sokari sokpa chim na. So sing sinde sokari sokpa jok chem dike meng dau tak planning ni kan ho mat nga school bi sara uni tel tel si juthok khle rang re ba nga dike meng aro Raja Phal sa ja sui rang gan ni nga. Da onan mamung khon kham kha khu jenga Raja Phal rama ko. MLA ko matnang ya aga na de ung ja andi ba sing sinde sokpa jok chim na ba sakon sana no nata sajana no nata da onan de pitan kha khu ja. Anga ya kusan bang ija khan te ya tinga. Hai, ri ai bo, nda ka khuri nan chingara. Dal baing jok. Te ka bara phla haba da nang jong ma rangan mo. Oi. An chingni mamung. Fisli thian dong sang ja.